ki paralok ki be iki jengah mynta kumba lai benai hakapor banga upload ya kenik video kumba nyau pho art likisngi na klem posyo kinu video hapo jong kenik channel janga but suki kat ba nang yai kisngi kata ka ding ka bashir hem ban upload ya video ka stang ban jano ka jingim kadap da ka jingbon kam da kata ka jinghikai na ying hajakatre but kini kito no ya ka por ka janga but ladangan itu hohok ipi ladangan page ya kita ki views lani ki subscribers ki suki but kani kapan long yang ban artatin langan beteng show ya kani kejiat nanti kajong akum u content creator ini kilong kisngi hakaba ngadu jingkyrmen kini kilong kisngi hakaba ngasngu kumba kita ke jinghikai junga kilong leno kini kilong kisngi hakaba kata ke jingberkat kawan hakapor hapo jong jingmut jingberkat junga ngan saneno but kini kilong kita kisngi hakaba ngasngau katba nganang lynba kata kabainong kajengai nanga mon kipor kibanga penlut haka jingtrei ki junga but dina mar takadau ngam dayo than ya kalat ban kendu bar kibru lani ban nyakren bar ki subscriber ki junga but sakawai ka jakatri junga kalong hangni hajani ngila ban ong tang shi kawang mau namar kata kadau men step ngami na ying big ngale ka jakatri janmit ngami na jakatri big ngale shi direct kata ka jingkenja kepenong yang penganas ngau kumbang alajak lenti but ke jingtmu jonga but kata ke kam jonga kim ye dek sai shu Henry don ke ke ba ngam khamil lenti ka jia urlong haga jingbha jonga habadon kinu ke jingelang kala bende ke jingisynei kalak bende kenu ke jingkendo hakba lech ying ya briu dani kumta ter pat khamtam habang lech jingiasyllok habang kendo ya kita ki bahayeng junga ki badan jengai ki paralok ki bahajan bar ki badan jengai ki paralok ki baya close bar ka jingim jengai Henry namar kata kapor bar ka kam ina jengai no pateng habang kendo ya ki no hikai junga ki no hikai barim bat teng kibriu kiba ngam itu ki ju sanga banyakan berna berhatang ngiju itu hanash pang jong kata ke YouTube journey ke joma menindrung anak kendo we ubakat bana wadan kam halang dia joma ulapan sanga yang ong yang kumno ka denti ya jampi kumno ke YouTube journey jampi dan ki por ki ong ngashu ong ki dan kiba ong yang shanofija nambat kajubab junga barabor kalong bangabon kam bara oj kalong hisha kumta Henry habang kendo ya kita ki bangi thoi phimne ki jo ongi ngagum ne ka jinghikai jing phi kayarap yang ana ka por ka jing ki banga shem ka jingim junga dondro ki ong ba ke ngila yo ya kita ka jinghikai ka kor bha na ki video jing phi dondro ki ong ba ngila yo ya kata jingben kala dakne ki jingkren dakne ki kintin kila pengkendit shayanga kawan no kata jingkyrmen ka bathamai ba pleng kata jingtrei hitam junga kan pleng kita ke jingtrei hitam junga kimlong ki baleno don ki por ngathau ya ki jingjab ta ki views par ki subscribers par ki numbers Henry Khublei bonusen uthau ya ka jingjab hakor kau ka ba kumno ngikta ya ka jingim jong ki wat lada ngam yo ya kata result lani kata bainong haka screen jangka phone lani haka screen jangka komputer juga Henry Khublei upun dan kam yaki khobor shalendet kabang ngam ju yo menur wat lada sngewbha kim don kim don jingta haka jingim juga Henry ka wanra ka jingkala haka jingim ka jangkwe kita ka jing pengendi penru ki yalam yang haka ni ka benta mangalong kumne ko mangalong dapat tagasngi wan pai
rengkat bat ke jingeh ke batamai ke jingtemu ke batamai ke jingtrai ke jingrai ke baskem bangan beteng biang hakadik jingat enti ke jonga namar kani ke platform ke YouTube kam de shipang ke views but ke subscriber Henry ke de shipang ke jingtemu ke de shipang ke briu barabor but halor kata ke de shipang joplay berkumta mynta kasngi ngap pdiang sngewbha biang epi shisien bat khamtam ngap pdiang sngewbha yelade hagni klimat Khublei shibun paralok pi jenga ya ka jingkyrmen jeng pi ya ka chan jenga bat khamtam habang puli ya ki comments hapo jeng comment section na kapor ngayo ya kita kentin ya ka jing jingkyrmen jeng pi Khublei shibun paralok ya ka jingisynei jeng pi nga ka jing thmu jenga kamlong na ka bynta ban long bapawnam Henry kalong nagamta ban pengkala ya ka jingim jong pi we be khamtam ya ka jingim jonga marwe shimet tementangin poi ka banta ka bakongsan jong ka jinghikai jongi mynta kasngi ka banangkong ka bangakwa ban kren ha ka kasngi kalong ka jingkla na ka ba shula im sya ka jingkyu yo lese hakum ha ka klimat ha ka jingim jepi pila ban ying hapdeng jong ka jingeh ka bakhraw tam jong ka jingim ka jong pi pi berkat ablay lano kene jingeh kan kutnot ka jingim jonga lani lano ngan yo ya kata jingja thai lani lano blay men play im yanga na kene ka por jok ka jingeh don let sin plan jepi mynta fidan hap kidan kata ka ram ka sha ka bashur khei bha ka ba ha ka jing prakhat jang pi phim la shu ban play pi berkat blay shaei ngan pai don plan jepi fidan kata ka jingeh ka ba khrau bha ha ka jingeh de jang pi ulok bat kalop ki khon ki jepi kata jingprah ha jing kasep pi prakhat blay lano kini ki jingeh ken lan ka jing jonga lani blay tu pelaj ngana kene ke jingeh Henry pins ngau kumno lada ngan ya thoi phiba kata ka jingthmu jong blay kayat kham halor ban ya ka ba shu pelaj im ya phi na kene ke jingeh ke jampi yo lesi ublay ukwa ban tei happy lynba jong kene ke jingkendu lynba jong kene ke jingsem ke jong phi mynta to phabat nga na ka kten jong blay ke shiti u jacob dan ka banangkong dan khot ka ar bat ka pasau to fin niau ya ka jingkyrmen sudah ko para bangij jonga haba hap haga jing tunjuk babunjat haba hitip ba kata ka perang ya ka jingej ka jongpi ka penlong ya ka jingyasya Henry kani ka jingyasya tu ai kani yo ya ka jing tre bajanai ba phin yo long ki bajanai bat ki bateli biang ki bomduna haei mynta kasngi pinshim ya ka ke bala ban pengkala ya ka jim jepi hakaba kumno pinshim ya ka por ka ba dum tam jong ka jim jepi ublei uyo ilut ya ka wei pa ka umat ka ba jaw na ka mat jepi utip ya baro ke jingeh ki ba phiele but udon ya ka jing thmu tang ban supat imi pi Henry un pen gantiu ya pi teng hi prakhat ka kenya ngan le kumno ken ngan lai Henry ublei un tang shu pelaj pi Henry un pen kentiu ya pi nanta ka banta ka baar ka ding ka ba pen khot haba ngidan hapdeng jong ka cek hapdeng jong ka eryong hapdeng jong ka jingeh ka bakhraw ha ka jingim jongi marwe shimet ka jingdua jongi barabor ka lokum ni blai to pelaj shileng yang yarap yang bangan jam shashiliang ngamong hang ni ba kata ka jingdua ka jongi kalong bakla Henry na kwa ban pen kan mau pi ya ka jingyo jong pi mynta kasngi ublei udon ya ka jingthmu na ka mynta jong pi tang ban shu pelaj shiliang ya pi ban shu pelaj lynba ya pi lynba ya ka jingtanju lynba jong ka jingeh ka jong pi Henry ba pinang bat ba pen shempang lynba jongka berkat pi haba ka jingim ka suk ngim pendan kam than ya ka bor met ka jongi nginam lap ya ka bor ka ba kerpang ka ba dan hapo jongi ka ba ngim jup dan kam lano Henry de hapeng jong ka jingeh kawan kata ka jing pengkala ka bakrau kani ka khot kaya thoi ni to Eugene-Nio ka jingkyrmen sudah kani kam syamut ba ngin kemen hapeng jong ka jingeh hapeng jong ka jing tenjuk jongi
Henry ka mut bangin yengskem ba ublei upundon kam ya kata keding ban pen khoi yangi ublei jengi umde tang ublei jong kejing pelat lani unong pelat Henry ulong ublei jong kejing pen khoi upun khoi yapi laragi pai kishiti shakinong rum kan kabasan kad khot kabalai bat kabasau taktin jong ublei kabang kumni mat om tang kata hike Henry ngis ngau kemenru hage jingjinjar da tip biang ba ka jingjinjar ka pelong ya ka jingyasya but kata ka jingyasya ya ka mynsiem but kata ka mynsiem ya ka jingkyrmen kani ka long kumba ni prangi ka kesiar ka jingsai jong ka ding ka jingkhlut jong ka ding kamdon ka jingthmu ban penjot lani ban thang ya ka tu kesiar Henry ban pen khoi ya ka haba ni thang haba utu unong perang ya ka kesiar uthang ya ka tu kesiar kam shimut ban penjot ya ka tu kesiar Henry ban weng ya kita ki bomday bat ka tu kesiar bat ban sei ya kata ka ka bakan saitam ya kata ka dor ka badan hapo jong ka kesiar nang ta ka benta ka basau ka jinghikai jong ka jingjarjar larangi pai ka jingim jong u Elijah hakishti haka kitab nangkong kisem ka nong ka bakhat prabat ka bakhat kandai pin pule da takut ni video film pule ya ka nangkong sem kalau nong ka bakhat kandai bat ka bakhat pra dan kita ki benta hakaba uni unong yu thulupa Elijah ulu yo iya ka ding ka bawan na beneng ublei ula boyu hak clear do jong kata ka ministry ki chomu hak kata ka jingshakri ki chomu Henry kensan hapdeng jong kata ka jingkiu ka chomu ka wanno kata ka jingeh ka bakrau ka wanno kata ka jinghab pat uhapan mare ban pelaim yelade nakti jong kita ki nongshun but kat ba udang syong hasar ni ujong uwe ubding uduai na ublei bale mynsiem no ya ka jingim jonga wat kibru kibalong kiru kraw haga jingeh jungi ki kendo ya kata ka jingeh ka bakrau haga jingim jungi Henry ublei mynsiem la no ya Elijah hapdeng jong kata ka klau hapdeng jong kata ka jingeh ka jongo ublei mynsiem la wan hapdeng jong kata ka hapdeng jong kita ki jumai lendeng kita ki eryong Henry wan haga jingjarjar haga jing pasiau ka jong haga taka kerem ka ba Elijah udan Elijah utip ba ublei mynsiem long ublei tangjong kita ki bahe leni haga kita ki kamba leni kita ki kam ki bahe Henry ublei ulong ublei jong ka jingjarjar but kipor ki bakpai hikai ba kata ka por jong kata ka jing itho jong kawan haga jing job jong Henry haga jingede jong bat kupa teng haga jim jongi ngis ngatu haba kita ke jingkyrmen giwan haga jim jongi ngimkan mau ya kita ki ngimkan mau ya ublei ni perkat ba hoj ngimkan mau ke tang ba ngimdon kita ke jingede ke baijan ba ublei Henry habang ikendo ya kita ke jinge habang ngiduai sho ublei ngiduai daga donor ke jongi ke jing job ke jongi bonsin kalong haga jingede jongi ba ublei ki paralok ki bi ki jonga Lada fikir lynba kita ke jingeh mynta kaski lani hakum gini klimat hagi por hagi jipi kan mau kane kamde ke jing penjitom kani kalong kumuta usembai habangi bet yu hapo jong kendo ni tep yu hapo jong kata kendo hapo jong kata ke jingdom but hoj kan don kata ke jingsan but namar ba uhe usan uhapan kendu ya kata ke jingele uhapan yele ya kata ke kendo kibadan hakli jong but hakabukut jong sngi haba umi shabar unlong kumukures nama kata wat ong blei to pelat yanga nagane ka apot pan bantu ong blei ka kabami kwa pan hikai nga lynba jong kane to blei ngkur khu ya kane jing sngap jong phi ya kane por ya kane jinghikai jongi tongin wana ma jong blei tagapkin duai tongin duai blei uba okpa jongi uba hamneng nga aingo yeme namar ba mynsiem la penleno ya ke jingshitom ke jonga irap yangi bangim de ban kami ya kalat ban light na ke jingeh penban ban it yelade ha ke jing penyaj ke jong metrai pen khoj ma metrai ya ke jingej ke jongi
tu perang memi atrai ya kata ka jingeh ka jongi but tu thau thamai ngi sha kita ki bru ki ba thaba ki ba tengshan ya kata ka jingeh ka jome but ka bor ka jome haka kerteng jome Jesus ngi duai amen paralok ki be ki junga what hun Ashwa bangin pengkut ya kan jinghikai jangam terasngi. Wat hun taman supet ya kan video. Kane ke video kade nak benda jampi. Kakwa epi bapin to hapo jong comment section. Belai ai yanga bangan san lynba jangan ke jingeh janga. But ngashania hage jimpenya ki bastar ke jamin. To kumta hapo jong ke comment section. Kan mau ya kini ublei open leno ya ke jingeh jampi. Kawai pa kawai ka jingeh ka papikindo kawai pa kawai ka umat ketang ka bajaw na pi ublei unus ay ya ka baino pendon kami ki kenang ba nginsan tang ba unshu yala mengi syabar na ka jingeh unang pengkre ya pi ya ka bynta ka ba jingkhraw ban ya ka ba pilong mynta tang ba unshu pelaj pi ri peniru ya pi ya ka lat kumno pinsan subscribe ya ka channel ni mat rengkat bat pi bat nga nginsan haga jingit ke jungi ya ka jingi ya ble to ble ke jing suk unor rengkat bat pi rengkat bat ke jing kasam jumpi nak bynta ke burum jong ble amen